kaman ong EP. Menen ki pulet ki wan hi repeat take a kapal ki tang som. Kong I bai se sai dan ni. Kemudian sibun porlok bayi sasi sin 4 hakan ikapor ngap priang sobai pi syakan ikatop bernia ringkat iba Karmel hakan ikapor ngadon hang ni hapo biju cinema man pek ya kan ikaplim kabale singlaya up slam ha bat mentah ha kabakadu kalami te kan ikaplim kalong kerteng jongka kalong kadau ya kabala penbet penbiang da iba Kiki Garrett ibalong i wayna brinki directors ki bala pau hakan ikajela ka jongi te yakin perlok ngin nyepet ye ka film ayu kabadon ayu kadon ban ong selendet jong kamu iman kadon kadal ya kan hakan ni kapor perlok ngadon bi we na pedang kini ki nong wan pet ki nong wan sakhi ya kan ni ka film hang ni hapo biju cinema ya kan ni ka film kadau ka baila abslam tiba nang ta shwa bangin ya sedang ban keli na pi sepangan ni film pi kerteng kum no teng jonga iBox Star shooting mo pide na kay gesnong ngadai nasnisha muding diang renga business station so yong aish kata ka business jong piro masar kai mas so yong pide na mau diang mo to hakan ni ka por ban point os ka bet ka phang mo ka ai ka ba POE hakan ni ka film lan ka ai ka ba ka jingmut jong kani ka film ha ba pipet kai ka jingmut ka ba PO nakang hakan ni ka film ka ba ngai imenta kalong ba hakacup ka ba menta kalong kibun ki long kemi mo ba siam ya kan ni ka jingja kum senrang mo kwa tang ban le kai la ni use kai kin thei mo kim poi perkhat ba hadin habut katu ka long kemi kan siam kum katu ka jing ki mang bet ba tang bangal adap abyang ban hon ya lade ndel abyang kum ka brai jong ka dok mo ndre kim poi perkhat pada ba katu hadin kan ja kum no kan yat kum no kan long kum no mo ka basnus ne ka dei katu ka actress mo kemi jong katu ka pentengan ka jing ja jong ni ka film ka long bet ka dei ka shisha mo kumbangi la ju i perthai teng perthai ru ni julap mo tu bijat ba don nong le ben ba don nong ayu te kum kitu ki jat ndai ma banja ang ni khmat ka tu ka film ka long sha ka ba itanat ba ka ba best mo kumba pi la ya pen i ka ni ka biju cinema teng soban ai sibun ban ai ban sim lam mo ya kitu ki jat balong tu ban phak san nam tang katai mo te ki senrang ru mo ki ba lai i kan ni ka film ki de ban sumuthu la ne ban pai phang mo ba kim de ban le tu mar ba yo lese dakingat ki para jong kiru kin hak ka tu ka kerdan mo kum ka ai jing kai ru ya ki long kemi long pa bala dangat kum kitu ki jat jingat de ban be la ne ban penmi na yeng mo na marba ka tu kam dei ka jingle jing jung no ka dei ka jing bakla ba makaru kam poi perkhat kala i sunrang mo andre long ta sa le pada hakiwe long sa kano hanu long kam ya te kikmi kipa ki dei ban sumthu mo manu ru tang katai tau kubli sibun ba ya katu kajing pasat jimut jong pi mo kendiat ha ka bede bat kani ka film bat ka ai ka ba ka jingmut ka jong kani ka film ka don ha kan dei ti kamut ka ai ka jing seneng ka ba crowing ni kum ba pi ong ti ayu pidan ban ong siki pat ba ya kani ka film hatu kalong ka ba internet sha ba pila ban wer ki pat ba bakin one page kin one sakhi kani ka film te kani ka film ka daw kalong sha ka ba internet te ngadon ai ba ngan ong siki pat ba smubha ban yawan mo ban pet hi la ka jong ki khmat kumno bakani ka film kalong ka ai jing hikai kumno ki kemi ki kpa bat ka ai jing hikai ru kumno yang ya ki khna samla ba kin ayat kin im bha kin pet prathu bha kin yu bha te smubha ban wan pet hi da la de khnang ba phin tep ba phin yo i ba kani ka film kalong kumta ha ka jing pet jonga kalong sya ka ba itanat bat ka penjau umat ru yang i kinong pet
bat ka long syaru ka ba sngo trim mo du kata ya ki shenrang menta mo ki kentat ya ki bami yeng ki kentat ya ki bayu ka tu ka dei sya ka jing sisa tengah kersian ya ki ba baro ba kin wan pet lem kin support lem ya kan ka film kenang ba kan ka film kan poi kam jrong mo sawi to kum bong iba ma iba yong ba kom ki pat ba baro pide banyawan ya ban pet ya kan ka film ban saki dala dia nama kalau ka film ka ba ajing mentor sisa ya ka jing a ka ai ka jing sneng mo kum ka ni ka film ka ai ka jing sneng ka ba ngi ngin snu tho iki ba ngi le ba ha ban kit khali mo kam tang kum ki shen rang te de na kata ka daus ngo ba ban ya wan ban ya sakhi ka ni ka film bat kandang pen i ka ni ka film na pos ka por bat nga thrai na kum no la syam tayo nga su ka la kot na kum no kum tahi nga thrai te pai ba bro pila ban ya wan ban sakhi dala jong ki khmat ya ka ni ka film kublai shibun sa sien ba kublai shibun kublai piro Perlok bayi saji sian hakan ngapor ngadon sahabat ini UAE kong mah ti ngayok ban keli ti ba mentan ayok ban keli sini kong ti kong hasua bangan keli jing keli pi mah haga bede bakan film ti pilak banyak tu syua pi kerteng guna wan daun cisang kerteng wan daun cisang kar kongwa ti pisak sana pat ngasa selum paring ada selum paring mah yuan pe ini film toh kublai shibun kong ya kata kajing wan jong pi mah ti hakan ngapor kai ka bang ngamot ban ong pi kalong ba ka ka kubur ka ba pio lengba kan ka film ba angkum nang ngau so nang batai ra long pipe ya kan ka film IUP sngotu IUP yo jingmot ka ka jing sneng jong kan ka film haba pio na kan ka film ba pio ka jing sneng ka bang ayo tanga sngo ba ngimde ban yai like nakai ka ba kimi ki pa kisneng ngidi ban ya kalinti ka babha te ngide ban ladangi poi ka kam ka basniu rung ni ngimde ta ban i kumba ni i mata ba ka kum ka kimi ka yu be shi ki khun to ngimde kim ban i ki khun e kum to kum tahi ngasngo tahi te to kong kublai shibun ni kata ka jing ai jing mot ka jong phimo eka ba PUE halor jong ka to ka jong kan ni ka film te kublai sisian pat ya kata ka jing pasat jing mot jong pi kan ni ka por kublai shibun kong sisian pat so sisian pat perlok kublai shibun ngi priang sobai pi ha kan ni ka por sya kan ni ka thop bernyareng kat bat iba karmel te kan ni ka por ngadon ya ini i puron jong mo iba lapau ha Balah kata, hakan ika film rui dei puron ipuron lam khamat bangila banong mo ikong wanri pengrup bat kumju ru ya director besar hey mo ba Kiki Garrett mo ti hai kai wa pila yu i hakatu ka benta ka bal adap mo jong ka tu ka berngiar angkat bat iba karmel ka tu ka benta ka bangla ala mencuba ti pila yu snoi ka jingkar ke jongki ti kan ka por mentangin don senar hang ni hapo biju cinema ban yo ban sakhi dalam kejongki kemat yang ni ka film ka bangila abslam ha mo te yang ni ka por ngathrai ngan kin bedon kam cuman penitu mo baru itu lo digini tu mano bam itu mo mano bam tebi ba kiki mano bam itu ikong wanri nai baru itu lo te ta kan ni ka por ngan poi ban keli sa ka phang ma bat kata ka jing keli ka bangamut ban ong ka long ba nakaliang jong pi mo kum iba kiki IUP dan ban ong ba si pa ba hadin bala penmi ya kan ni ka film kai ka khubor bidan nakaliang jonga komu director jonga ni film nga sngo komen ban UI ba kibru ki support ya gane ka film ka daw ngale ngampoi perkhat syu namar ba ya gane ka film ngila adep long ngila la penbit penbiang kala bampor hadu lais nem bat kowe ke jing ruai ru kala poi ars nem ngila plai te long ngampoi perkhat syu ba kibru kin ken mau biang ni ka film Henry, what happening kini ki gap balai snam, what happening ka lockdown, happening ka tuga don shibun ki AK ba don hap ki jinge ma Henry wala kataru ki pajba ki bastanat ban paj film kasi ki one ban kershan te nakleng jonga katahi ngakwa ban ai kublai shabaro gitu ki bala one page ne ka film badru ke bangadang stunat susu haman bakimi na ka na po cinema ngakli ki ngong kumno phi UI ka film niyo ki positive comments baik naki baki ong baka ithnat but kene ka ai mense menga ban ong ya phiru ki bampat da page ba one page ka film khnang ba ngadong bai phi ba phinam ba be ban page ne ka film namar ba
ka ai jing mut shibon ka keren shibon shphang ka society jongi badru ka ai jing sneng shibon ka ai jing sneng kata ni pios ngau em nakalian jin director yang kumno pinum bobi lada piwan pet ya kan ni ka film mo ti sengau pa banyawan pet kenang ti to ngan keli sana i puran lam khmat jo kan ni ka film nya kalian i puran wanri yang kumno de ngaru nga sngau kumju hi namar ba hadin ketuka arfusan tarik jing shai gani ka film ngi hadin bala dep penbet penbiang lut baro ngila ai jing sha ka publicity mo kisyong te ngila dep penbenalut shi paj ba baro bangin pen ina ka arfusan tarik te bunru ki paj ba ki ong ba gitu ki director ki actress ki shuthok engi ba ki ong man pelaj arfusan tarik ndre ki klam pelaj Hendrai ngakwa ban ong ken mah gani kapor ba ngi klam pelat tu kapor namar ba ngi haban buram ya ka ei ka baja ha kari jongi ngi haban buram ya ki jing batha jong ki seng bhalang te ngi haban buram ru ya ki ngi haban buram khnang hi ya kitu ki long yeng ba ya ka snung mukro baro ko wai te ngim ban se bat ngi haban sange na swaya ka arpsan tarik te ngim dai mo bangi thong te harin ketua pada daptang si tayo ngila pelat ya ke film nado men artereng tengah ku aban ai kublai rumah ka ngadap da ka jing komen ba ki briu ki dapat man ke singi hall mentas singi bada ka singi ningkong baro ki let treiru bon briu bet kumni te longi rungi komen ke kalau kai ke komen mah wala da kai ke singi ke basdang jo ka tayo ru reki briu gitu pok mah te kublai sibon hi kong wanri kublai sibon hi kong kiki ngai scam ba kani ka film jong pi kanang ya man ngakermen scam ba kanang ya ni namar ba wat ki video ki jing ruai ru te ngala ndet lut te kombongi ba kiki mo ngaklem la ban mudur ba kani ka film man kania mo alam tu jing ruai ru ha ngaklem la mudur ba kani ka film kanang ya mereka cok mah dia mo ka bet pelat te ka best pelat ngaru nakaliang jong nga kwa ban ong ipi ki pa ba sama ban wan ban sakhi lagi jong ki khaman kanang ma pintip ayu kan ni ka film ka don ban keren bat ka ek jing snang ka ba pinyo leng ba kan ni ka film wan ban sakhi lagi jong ki khaman ka ban longru ka jingker shan kham tam ya ki para ting shop puron jong ka jela ka jongi kam tam ki director ki nong snap lemo kila ai ki ka por miet bar sngi kila tre shitom kila ai lot ka but ka bor jong ki baro te ban long ka jingker shan na kam ta jong ki ban ya kentiu ya ka sap ya ka phong hapok la ka jong ka jela hapok la ka jong ka jaj benriu ka jongi mangi nang ra ya la ki jong ki briu ki jongi mo bagi nang kio haki liang ba per ha ka sap ka bagi gidan wan ban kershan ki ta ka ba pian pet ya kan ni ka film hang ni happy juice cinema te khendiat ko man chukeli na iba kiki try kat nu por hibu ya kan ni ka film hadu lanu ya kan ni ka film pin pen ni ya kini ke film nadu basdang ngidang mod ban bu sya tang stio andre ngi i pada kini ki ba ki lasdang ban wan ngi lasdang ban i ulain bayeng te kene ka pen long ngi ba ngi dap kata ka mesim ba su komen te ngi rungi la earphone bat kene ka UFO ngi la ya keren bat ki ba ngi kwa ban beteng biang sa sitio kamu katu ka jing balia jonga mene ka balia anta jonga ka biang deh ngaong artio to kamu ka dei kata kamu sa artio kadang dan perlok semua banyak wan banyak pek sakit lah jong ini hikmat ba pinam babi kombong simplong director ngai bise ba pinam babi te wan man pek pinam babi tat ya kan ka film tu sai sien ko beli sibun e pi ba kiki nang yai ya chaprang ha ka kam ka jong pi ka jing penmi ki film ngai penmi ki film ki ba mo ki banang kentiu ya geri ba ya ka jaj benriu ka jong i kham tam mo bat kum juru i kong wan ri mo ki balong i puran bala khampau pha kan ka jela ka jongi piru nang nya chaprang mo haki kam ki jong pi haki kam aklim ki jong pi manang penmi shu ke ba khampha ka ba kham ki banang kentiu ya ka ri ba ya ka jaj benriu jongi ti tangkan ni khublei sibun parlo khublei sibun dan se ini wei na padang ki nong kershan ki ba pet ye kan ka film kadau kan ka por ti ini wei mei pi dei na mei Ni na mau lang rai. Na mau len rai mai to ti ini me i derengkat bat ni hani kapor ti ngasu kwa ban keli ket mai na pi ke ai ke ba pi yo i lengba ka to ka film ke ai ka jing sneng ka ba ka to ka film ka ai Te ka anang kong ya ikimi pa keng. Terang ta hadin pada dapat kala ikon te i be no ya ikon jang ki keng. Te isem jinjar te bapli to ikimi mo ta hado ikon ro ilong to te nang sem kata ka jing so si keng te ka ai ka jing sneng la ne ka ai ka khubor ka ba pio na ka ni ka film mai
te ki kubor ngi yo kata kan ba kalong kum to kan ba I ba sem jar kum to te la sausi am dap la ka ding sausi jing seu dio am namar ba ikon ro ilong kum to te na ka na bastang ro la sha long I mai pa dong do ai mai iki ilok dong I ro ilong kum to iklam dari dalam dar sumar mo dai sem jing kan ni ilong ket thai dai ra thôi tao cái đây mày tất cả ấy các bà phi đơn bần ong bật đề shaki bạch bạ lưng ba cái này cái video kum bakin keresan bakin wan pet ya cái này cái video này kum no cái các bà phi đơn bần ong te ki dai ban snau tho kan ban yo I ba kalong kum to te ki dai ban wan pek kan mo bakin snau tho ha ka yeng la jong kan ang tai kum tahu mày tao không đi shibun em mày lưng ba cái này cả khăn điện kijing pasat jingot kijong phi bat kijing keren các bà phi pla ai cái này cái por te si sin mày không đi shibun ya cái por kijong phi mau mày salik sok phi lek phai mentah semau len ray nhìn lệch phai small lang re ada phi lek dak bos na dak kari la jong thon ngasubiria wa mày to salik sok mày sapoi sok mo không đi shibun mày sa si sin pat ngas ngova hang ni ban dan rengkat bat iba mo iba la khampau ha hang ni dan rengkat iba komander sang pliang iba julong weu briu bala pau ba ka jala ka jongi lah kalau ha ka kam snap lem bat kum juru ha ki we ki kam ki bani kan tiu ya ka em lang ka salang te ka ni ka por ba ngas ko komen ban dan bat phi mo ba ti phi la apet yang ni film dai thôi ti ba nak kalian jong phi ka ei ka phi dan ban ong halo jong ka ni ka film ka film phi ke jing shisha ngamut ong fi ka kam sna film ngne jela jungi kala kiu ba te khamtam ki kam hi ki badai na kakti jong we na ki samla bala pau ba ki karot ki dei ki babiang hi te kani ka dauro kalong umta hi hangni kam dai shu tang ka khana ndrai ki kam ki ba mau la pen I ka jing tibit la kalong hakar kom editing la ne hakar kom ban ring dur de ngala ban ong kalaya kop lese wat ki film jong kanega ri India ke bangi jukot ki Bollywood tes ngo komen sibun ke jing ajing mo jong phi mo ba ha ba ajing mo hi director para director ngas ko khamlong very technical hate ka kham ngam ba mo ba te to ha ka bedi berkata de sa ko pat ngakwa ban kili phi ba ka ei ka jing sneng ne ka message mo man ong ka jing sneng ka khubor ka bakani ka film ka don man ai sya ka perthai phi ha ka jing shisha haman laki film kidon la jong ka khubor te nrei manta kidon ka bakam kongsan hi kadai ka ha ka jingmut jong director ka main message ka ba kwa ban ai teng rei ki nong pej ki don ki bashim yala ka jong ka phang te ngamul ban ong director hu kham la ban batai ke ei ka phang ba kwa ban batai ka khubor ba kwa ban batai nrei fi bunsin ngi gisna film kadai ke entertainment gisna long ban ni pen itanan nrei hamal laki film ho ka don ro la ka jong ka khubor tau ba khobli shibur kata ti khendiat ba ke ke ba phi don ban ong pat syaki pat ba leng ba kani ka video jongi khenang ba ban long ka jing kersan mo yaki aktor ki actress ki ting shop ki puran yaki nok sna film hapo ka jala ka jongi ka khubor bangadan ban ong kalong ba lada phi kan mau dang shen ki seng ba per kila pelong ye gini kijing ye ki nata benta bandawa ban aikam aijam ye ki samla te henrei ngan ong pi lada ke government ka tablet ye baro tu ki kam ki balai ngatrai tang 10% ro ka 4 poi te ngamur ban ong bakani ke industri ka de ka wei na ki karkhana ka bala ban aikam aijam te ban poi sya kata kathong kadon kam ki jing kersian na ki paiba kadon kam ki jing kersian na ka government barkadon kami ke jingnya trelang jong baro barkadon kami ngiru binang penbah ka bedi bat ki kam sina film hakawai ka singin song ipi ba kani ka industri kan sakiu bha bat kan sa ai kam ki babun ki samla hakani ka jela wat lada mentaro ngilas dang ya kata te kata ka pili sngo ki pat ba baro ya ka ba nakaliang jong iba komander sang pliang mo kumuwe na penang ki doktor ki director ki bala pau jong ka jela ka jongi nok sna film bat kum juru nong
ia kit ia ka ikikam ki berper nak mentah ban kentiu ia ka sap ka phong bat ia ki hapo kari ba kajat benri jongi ti khuble shibun esisian ba mo nang ya chaprang ki kam ki jong pi ki berpile mo mlai nang kerku ya pi rukom joma ba ti khuble shibun hak ni pa khuble shibun parlok sa sisian pat hak ni ka por ngas ngo komane bang aden wei na padengki puron jong ni ka phlem kada badi dei puron ibak dang khatna ba mo le sebat kadai ka sien ka bani kong dei jong ni ka phlem yi pi ong dei hot ta shua bangan ya cha phrang dei ngan keli shua pikir teng kum nu Nakerteng hani dawan chua lamin gayang. Ish kakerteng ro ngos bang sisa ti pidi snong na ai par hani Ngadesh nong nalamin. nalamin ti pisa shani sa sor na pil dan be salamin Bang masa shani shasor. Masyali di teng-teng dayo shti. Ish pisa lai mo teng dia shti so panar kan gata mo padang lik snong enjoy mo lik snong ta anyway ngamut ban kili pi kom ni te kani ka phlem ka ba piang piong kani ka sien ka baning kong dei Hot. ti ka experience ka ba piyo ningkong ha ka por ba piak ai kani ka phlem pis ngokum no por pidang ak ningkong ai kani ka phlem Ngas ngo tenan. Ngas ngo tenan namar ba ngayo ban achieve mo ya ka junjonga. Sengotan nak ni bagi yo ban kenjo saya kata hong bagi kuat ni kam tam komini iwi puran iwi yang hang ni mo bani maka dia kesin ke bani kong biak film bat layo si saya kata hong ke bagi kuat ke jing bajong i ti pikan mau ke ka kentien ke pikiran mo ha ke we na kisin ki bal abuan mo ha ke film ten rek ka we ke sin ke pikiran pikan mau kan unu kentien Hot nya ka mo ko we. tu tu mo pila banyak tu hang ni ki ba kin yos May pi sngoklan dapam sngoklan tengan let hi pipa lishim dawai na dispensary. Kom tamo ni sion doi in dispensary nama bi mai lapang demo ka to ka flem te to ti nang tade ngamuk ban ong pi ka ka sin mo ka ba pi ak ka ba pi ngau tenat ha ka pat ka ba pi sung tenat ha ya tu tanya ka pat ka ba pi sung tenat ha Kapar bang song tenal ba na kanyang film kade ba ngayo ban kenduk na yai kimi jonga ha kapor ngalong angel mo ngayo ban kenduk ngakam jo ada ban kenduk ila slam ba takara sung tenat dei ti to kai pade ka ba pidon ban ong na ka banta ya kini ki ya ki paj ba mo ki ban nong kinong kershan na ka banta jong pi jong kan ka film kai pidon ban ong syaki Teng kerpa je pi kibat ba ban wan keshan yangi kibat ba ri kasi jan tia jongi mo ban wan keshan lam yangi ngi kitim ka daw baro ba ka kani ka film nila lekat pala ban pen itana ja kani ka film but ngakwaya pi pet ba ban ai men si mengi ban support yangi mo tangkatai ta ti kamut kai ga jingkwa ka jong pi ka long ba ki spat ba baro kin wan mon support ye pi ya kan kam tam ni ka film da ka baki wan pet ya kan ka film hang ne apo biju senaman nei ti ta kada ti nakata kada pat ba ngi kerpat ye pi ba pin scope ha ban wan ban pet ya kan ka film ta lagi jong ki khmat hang ne apo biju cinema bat pin yu i kai ba kan ka film kadon ban yu thu ye pi namar kadon kada mo komo ngajirai imat kadon kada mo ti kublai shibo sa isen pat ye pi ani kublai shibo ni pigi parlok bagi bar kublai